Kwa banwanra hakani ka por hapdeng jongphi kamde show shaphanga news ikwa banya tho ya phi hakani ka por shaphanga e ka ba ki news channel kim shim ya tho shaphanga e ka ba lesim padon batip lai do tanggat to kanengot. From here, the highway road is almost blocked with the water. Kuma philai I hangto latho 2 persons stuck in flood water rescued by helicopter lapalai yagini ki argot da helicopter hende ka mga ong phimen ne badon pat I katoni ki khubor shaphang kini ki argot ka bakiwe ki brio kim shemtep ani ka jaka ga de ka banga ngalawan house nam ahaja khat khandai ngalawan chatu haka man pulut eka Christmas house nam ahaja khat khandai man pulut por ba kitu ki brio hangto itu kestan haga to jaka ban ngalayo ban yathok khana haga yeng mani ban sam ya ka khtien ka jong ble bar kalong sisha ka jing comment ka ba khrau haga to por na habang yo ipat ya kani ka video kani ka khubor kini ki news kalong ka ik ka ba pen pang minsim namar ngi I ka to ki jingja what happening jong kani ka jingja ro asona ban yathok epi bagadon ke ka ba phla ba ble la le haga ni ka jaka Naton kawai ka WhatsApp group kabang yadon bentalang hagabang ijua pulut por ban duai ban yatho ki khobor mission khobor yala kaleng sodong bar kham tam ki tu jingjai ka boblei ule phla but the second day kan lo shi shoru ka jing I sim na ka bata jong phi ba phia leng ba ki jing mo ka jing em phia ya ki jong ka jing em phia ya ka ding jong ka jing em teng teng ni ong she eu bleu dan ringi aingo yo blei bodang pen pau ya ka bor ka jong pen pau ya jing don kat ka jong what hakini ke jakaro tong ya pulie ka ga batho hangne ka bangayo ling ba jong ka WhatsApp group yesterday morning kamur khlai tarik jong July the government leaders announced the flood alert and asked the public to be careful hennen haga khlai tarik jong July ka sarkar kala pen pernah ki ba kidai ban fikir namar jong ka flood kabawan from Somanpalli village so many people went to save and bring the cattle our believers Gataya and his neighbor Saraya also went to the riverside while they were returning back with the bulls the flood came and both of them could not save kong ne ba habalawan gajing permananak sarkar kineki argot ru rengkat bekiwai ru ki para nong shong snong makila ele chikilang kha manle wanra eki masi ke jongki wanra eki belang ke jongki shalayeng manlai nakata kajing sle om ka shirkai te kum taru long ba uni u gataya u balong wei na ki bangai hak to ga jaka ula letlang ba uwei u paramar jang jong u bakarteng usaraya bar habak la let chakto ka jan ka wa ki ong ka Godavari river kaba kheba ne kawa la let hang to ha ka jaka but kalong sha ka kaba isir khai habangi ipat ya ka flood te la tho ang to ka ba kinang phai nang to rengkat bat kini ki masi rengkat bat ki mod ki jongki long bakan ka flood ane ka di slay kalawan hata ka por bakala penlong yaki ba ken do jingkermen hata ka por namar ka jing jol jong kata ka flood nata shishu la tho ang toru Gotaya no swimming and Saraya not ba une Gotaya unang banjingi henrai pat une u Saraya nang banjangi kumta une Saraya la ong ba ula terpat yo Gotaya ba un nom e yo henrai yarap yo ba ula ban like em nakani ka jing te une u Gotaya u balong bangai hau Jesus Christ
hoj mnei u balangit na slam handai dangshan ulai harap yo u but ulai jingi na ban yarap yo u ban la cheshiliam handai la ong ba kalong kai ba social kai namar ba kanika ki phalo jong ko omma the waves took them to some other villages ba kalara kai ko om yaki sao kalara eki bar kila poi shadow ko way par kishnong because that whole area is underwater while they were suffering in the waves they saw a water project tank long ba kila I hakapor ba kala nang syara na ko but nang jingi tang way the way la shuba te hakata kapor long lay ya kata kai kawai ka water project tank kadon kanika tank hakata kapor ba kila jingi shata but God turned them to the tank and both of them stood on top of the tank since yesterday afternoon till today evening 24 hours balaong hangto kai basot nar kalong ba ka kalara yaki hangni ka khub hagani ka jingi tho jingi ki parlok ki ong ba ublay ulapan phayaki shakata gatang but bor argut menta ki yang hajrong jong kata gatang but kila don hado arpo sau kanta hajrong jong kata gatang kalong ke ba phalayam ngong phi namar ba ki kot khobor bar ki news channel kim simpan ya kata tongin pa shu shakma mo kan ka khobor ka banga yo komba kalong nga bataya phi kong today evening nearly 24 hours both were in the midst of the river believers were praying for God's mercy on them bar kan ka khobor shpang jong ki bagladon hado arpo sau kanta hapdeng jong kata kajing shlei ya bisa kaman romlong sakadiang romlong ya hakata ka por ong bakini ki parabangai kle duwai jur ya kajing ya jing arap ka jong blai on yarap yaki bakila ban like him nakata ka jaka but layatu ang neru ba Gataya family is the first believer ba uni u Gataya barkayeng gasam ka jong hakatu ka snong kidege banung kong ki ba nge ha u Jesus Christ so many opposition and frightening challenges they had to face because of the faith in Jesus balong ba kila don ka jing persya but kila don ru mo kitu ki jing pharep ba ki jing tieng ki ba pher namar ka jing ke jong ki how Jesus Christ even the village leader told them chase them from the village what auto orang ba snong jong ka tu ka snong ulong ba ni deban beno eki na to ka snong but the young man is a strong person handai uni uk samla ugataya de upriu ubakhlain ka jingai few months back his younger brother 28 years passed away both kidneys spoiled ong ne ba kumba katok ani benai na ar katok ani benai mensua ba uni u para jong u nantala ong shushu hang ne ru but few months back his younger brother 28 years passed away both kidneys spoiled ba katok ani benai mensua uni u para jong uni u Gataya uba arpo prasnam karta ula khlat no nakadaw ko jing pangkit ni but la tho ang to but they did not allow them to conduct Christian funeral service and kim shim sha ya u Gataya bar ga yeng ga jong u bakin le niam ka ba khatlo ya uni u para u jong u hakarukam ka ba ki kwa kumbale ki Kristan handai la pen boriki bakim dei ban le hakata ka dur te nata shu la tho shu kumne hane ka WhatsApp group ka ba na yo tho this evening 14 July government leaders arranged helicopter and rescued them but ublai snow yaki jing duai jong kiniki parabangai hakato ka jaka ho bulai phi ule lengba jong ka sarkar phi haba ka sarkar galik sarkar ka ba pait nam jing bha jing ya jong baro ublai upandan kam yaka bukum kata ka sarkar hane ta ka sarkar pat ka ba shiliang khmat ka ba ma ya ka man ka jong ublai te ka kan man ong ro phi handai hakne le ingi ya ka khti ka jong ublai ba lingba jong ka sarkar ublai ula pha ya ka helicopter ban palai em ya Gataya ban usaraya ban laong ka jia tho ba bar argot kila like em bar kia bet kia biang their medical checkup were done they are still in NTPC Ramagundam kani kalong hakat sau tarik but laong ba bar argot kia bet kia biang
Now Saraya is happy and Gataya is honored. Menta unu Saraya ulu lak dap da kejingkemen baru Gataya pat la pendon buram yo. How do you blehi ko wala pendon buram yo. Bakas nong ka thau ni long ja ayu. Long ba thank God. I go yo bleh. Our God is a God of miracle. Ublei jongi udu ublei jongi kamba. Amen. Please continue to pray for Somanapali. Soman duwai namda kanika shnong Somanapali. People are telling only God's mighty power. Kila ong gini gibrio kanika shnong bakani kandai ka kam jono jono. Handai kanika kam ka jong ublei. Kanika bor ka jong ublei. Pola pen pau. Naga benta jong ugataya bad usaraya. Hi ublei pen pau ya ka bor ka jong u. Please pray for salvation of Saraya and family. Doai namata jong unir Saraya bat kayeng kasem jong u. Namar bol apply MU do gataya bangai Yahu Jesus Christ. Walau Saraya umpat ngai Yahu Jesus Christ ro. Henry ugataya ulapan pau yang jing iet ke jong Jesus Christ. Kari katakan ke jing iet Kristan ke bangia keren. Nyim iet tang itu gibi iet jegi. Hari ngi iet dot ya baro. Tungin doai kan mo bau blei unang kerku. Ya kan ka snong baru ka wai hi ko makaleo iya ka kamba ka jong blei bekela ban yo mo ya ka shushu ban yo mat ya ka bor ka jong blei ha ka jing em ka jong ki leng ba jong Jesus Christ thamanga yo snow shpanga ka khubor ka pen khi ya ka do not ya ka men siem jing bot bakat ka jong ba ngakan mau ka to ka khot ba naka kitab Isaya kal nong ka ba sau pholai ka khot ka ba ar ba ka balai sngap man puli ya ki kintien ki ba ongkum ni haba phiya lengba ya ki omba jeliu ngan long rengkat bat phi kijing ken om telep ya phi haba phiya lengba ya ka ding pen om ing kijing tenjo ba ki ba wan kenam pen mensau ya phi nabang along u dry u blay jong phi u blay ba kho jong ki Israel u ba pen ya phi kata kalong kijing kolar nakaktin ka jong ublei uang along ublei ujong pi la dangi ngi long ki brio ka jong ublei yo mat ken ya ka jing alam ka jong batang we usnyo ro nom hapra khli ka jong yi klem ka jing tep ka jong u ya kitu ki balong ki khol ki jong ublei kitu ki ba IT yele de ho ti ublei umpen bor ya na no abangi IT yele de ho ya lam ken ya jing im ka jong la ka long ya jing im do Allah kalong ya kajing imensi. Hari ublei walam teli ya kajing impejong. Bar ni hon kai long ko balong kat balong. Long kat balong ni hon kai. Ko pau jong ni ubahap ni. Ida aingo gerpang ma pen pau ya ka bor ka jong me. Try leng ba jong ka ni ka jingja ka balaja hatta lenggana. Ida duai gerpang ko pa banaingo namar ka jingat ka jong u gota baya berkumjuru naga yang kasem ga jong ubara ko we try habaki asha hado ban shabe snongru atra henry mela pen pau ya ka bor ka jong me bakani ka snong Somanapali berkiwai ki marjan ru mataki I ko pa ya ka bor ka jong me mamba pen pau ka jing im jong o gota baya bagi da aingo ker pangru ba mela ya rap ki ko pa ya u gota baya bo on ya rap pen plaim wario Saraya ru atrai ida duai ru bau Saraya komola mat ya ketiga jong me lingba jong kanika flood kanika jingslei om le duai bo mat ya me haga jing em haga men sim ka jong u bola ban IT lot met ba men sim hame utrai tada duai ni ka pon ngam ka jong ka Somanapali bor ko hi ai ba kanika snong kalong ka snong ko pa ko makala mat ya ketiga jong me kila ban yo I ko pa ba melong blei oba shisha oblei oba em ablei da duai hani ka por yarap lang yang I baro yadan hani ka por ki perlok perjor jonga ki ba pet ko pa ki dia halun ba ya ki jing ha jing em ka jong ki ya ko ha jing em ka jong ki ya ka ding ha jing em ka jong he ko baktin ka jong ma ko ong ma me malong oblei u jong ki atrai ko ta to yarap ma me ki ba ka ko pa kanam telep ki ka ding kanam telep ki henry ko pa ki laban IT met ba men siam hame atrai ni trai da duai ni ka por yarap dia so me jing duai ka jong ki try the duai ka por ba men yo snow ba men map ya lar ki pan map na me ba men plan em ya ki a try be met ba men sim ajarap ya ka ba karai ka ba kishim ka nya ka man ka jong
kinang le aman le unta tuai ban ai ngu IT ki ai baro hai sang ti bele ke jome to nang penon kam mame yanga penon kam lang mame yangi baro pengela ko try manang penon boro meme haki por baro haka tenggo jong try bonong pen mo jong yu Jesus Christ ni tuai amen